Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an khublei phi baru kini gilong ki khubor bam ta kasngi kador barsh nong penthor umkhra golf links kalapha kador khas she umju rangba kajila ukonwar ke sangma bandawa ba ka sarkar meghalaya kan ai khambun ka jingrap ka jingbei tingka ba ka jing kongsan ya ki jingile kai ki ba pat ba bar ki bala bani shimbenta da baro ha ka national games rei omtang ka golf Habakran shikilat pathai kubor hayung darbar shnong golfling urang ba shnong ba Michael Heng ulo ong bagani karai kadai kabla shimda ka executive committee jong ka darbar shnong Hadin ka jingyalang pan pau ya ka jing sngo jing pat ba ulo ong ba ka jing tho bala pha shi umantri rang ba ka darbar shnong kala ai jingyero ya ka sarkar Meghalaya kabla shimbun kisin jam ban kentiu ya ka jilla ha kalyang ki jingyele kai bat ban pelong ya ki limpung jingyele kai ki bahe Henry kalapan pauru ya ka jing sngokhya halor ka jing ai jing kongsan bar ka jing mang pisa pat ba shaka golf ha ka national games karkum ka dor bar shnong wala ka golf ka dei ka jing le kai kabla ithu a ka prthei Henry hammi khalaya ka danglong ka babun ki pat ba kimla satya bani shimbinta namar ka jing ram palat jing ki tiar jing le kai ka jing hikai ka membership bar ka jing don kam ban pindon kam ya ki golf course Ba Michael Heck ulo ong ba ka jingmang pisapat ba siya ka Shillong Golf Club na kabanta ka National Games kamantoy ki babun ki pat ba. Na marka golf kadang long ka jingile ka jong tang khindiat ki briu ki bidan na jingyo no. Ha ka juk kapor ulo ong ba haman na ka shnong ka dong ba ka school ha Meghalaya la banyo i ki hajar ngut ki khna ba ki samla ki bele ka football, cricket, athletics, volleyball, basketball ba ki bai ki jingile ka pat ba wat apreng ka jingduna ki tiar ba ki madan. Kador barshnong kalo ong balada ka sorkar ka penklanya ka jingbei tingka syakini ki jingile kai pat ba kan plilat iki langngut ki khna samla hasor bat hanong kendong ban sei ki sap jongki bat ban wanra nam ya ka jila bade kari ka dorbar kala banjuru bakani ka jingkerpat kamut satya baka persya ya ka golf ne ka pinduna ya ka buram jeng ka Shillong Golf Club henry ka long tang ka jingkerpat baha ka rukam pindun kam ya ka pisa pat ba Deban ai khambun ka jingkong san ya ki jingile kai ki bala ban poi shabaro bar ki ba mentoy ya ki ba buntam ki pat ba ha ka bukur ba Michael Heck ulakar pat yo mentri rang ba ban bishar bnia ikani ka dorkas bar ban ai khambun ka jingyaram ka jingbei tingka ba ka jingkershan ya ki jingile kai pat ba khamtam ya ka football bar cricket khnang ba manla ukhna bar ka khna Meghalaya kin yo kalat ka beringkat ban ki shaprang ha kaliang ka jingile kai Ia ka sarkar kan nak yang sarkar na nabi ka sports department ka badi pai ka national game je punya sa nak dia jungi minta singla thosh ti kan dia po chief minister ngin sa pha ni ai copy au sports minister bar ka jungi por ni ai copy ya meliro shopping in thoi kan dia la discuss about du meliro ngi no mi khmat ngi ba elek tapi ka jumut kalau ni jing ai jumut mangi ka sarkar kalau ni kan ngi kwa kan balik jaka baka ya kan ka pisah jaka national game baka yo pelut ka football sa pelut ka football pi menta ka jingwan world cup ka jing eat ki friends ya ka world cup ka jing eat bri hadu ki ka international ki bri manapa FIFA ka lairo ya ka Meghalaya ba ka ong ba ki nong Meghalaya ki di sisa ki ba bi ki ba bedan sya kata ka mensim untuk football ho ji sya kade mangiring penia chnong gidan ki sports ka ne ka sports jongi kadon ki ndi ta mangi boro keleng ki chnong gidan tengi sisa ngi ko si em ngilong bi ba football te jaka ba fit pulut ya kan ya kami gini ka pisa jaka fit pulut gini ki golf ibro pulut ka sport pulut ka football se sna ki madan ki ba pen kiwi khna samla yarap gi don ki pi menta teng pi pinda pe pim de beng yarap ben ki babun ki batrima jele kai football gi kun bedo teng ke shule no ino iki please ne yang play kim dan galat kelenti dalam baju ni national game ki yo galat kelenti ban ki tapi ni kari football ngar ma de boy de ka pulut ka gol pulut ka football pulut ki cricket ki don football ki don ki basketball ki don bele kai dalam menta ka por mentali tengah peknya ki kena khamnong ayu hai ka football ngapai tinggi posisional sedang dopor ngi penjelakai week di penjelakai kanu ngi penjelakai football na kai kanu enteng ba ki kena ki long yuba jadi takada ma kerpat ngi ya nak liang ka sarkan ngi atho di stil ada gede ba ki pai pam ki besutu I like football bakat ki shikman I like we sport ki golf dan kambi ka golf ko kai fiem ngala batai fi no ko rum ba ka golf ka ditan ta ki berspa nong ira ino ngar ngade ngar ngale ka golf jom Ndai tang manga ki bhaiye jonga ki mama jonga bro bele golf ni le kai tang sotuna tel jong kam de mi le kan ta ka state ne nam ta jono te ka football ka de ta ka state man yo nam ka state te de te kita kan lemba ka tu lom ne tang te ki
Isu tu kejinguan ni kan national game kebun kejinguan no kena samla haka football haka cricket haka basketball ki bubun ki sport ki activities dan kamba ba meeting teng ngepet kumba last time kelami ko tukot kubor ba ngi sports minister bomba lada ki don ki kena ki ba kilong aktif kilong ki smart kilong syahmat ya ke sports kila banyo kami jam kila banyo government kota ke kam ke jam apa ke sarkar tema lembah dun ne yang ngepet tang ko wi kendia kan ngi ba ya ni ka golf em bagi mud hi bakin bagi penduduk akhirnya ka national game ya ni yang sim em kumui member tu ingar kalau member nanti kamdan jumur re beli ka golf kadi ka wain namta ki beri berspa ki belum ki beri berspa long ki badan BM ka golf kam ai ji onong e no inoro ka golf kadi tang namta ki officer ki bro ki long hai ni ki ko long hai kum ki badan BM kila beli nanti ki kum baduk ki le kai golf ni ki yo ting tang ka by practice su ba practice pilih le tam practice hat sanpa arja dulu menta pilih kai round tu pilih arja sistem ka by membership ke badan ka praja sistem tene igin si khun bedu te bar ka wir menta pilih le kai golf ni kin pe igin kin besai jong ka golf ka de bitang menta reach ki khun berspa bar ki khun ke badan kami kan ya kan national benung ka golf yon pendung apa national game fi nice game ka golf ka bam dan jumur ka beli ki kidan daga junyo ate ki shim daga membership but plus ki kapenya ka Shillong club kidan babun ka junyo ka joki te ki le hima ki ka jaka nakanya ka sarkar jaka bakin invest ni ka golf course ban invest ni ka golf ka bahaba invest basketball lembay trailang ba ka Shillong ina jaka mangi snagi futsal sna ki basketball ni ibon ki jaka ki badan ki basketball joni kidan ki badminton court penbahag tu sna ki industri yang bababa mereka mangi Shillong so nga lakren ki neri ngandi ba krek presiden ko sunjuk yung prashno ki jong ka prashno bro ibon ko juduna te pesna ki ta bro ki yonong na bringa nga pek ngal ba kala jikot ni world cup le ke football ka de go be shwa bo kong san ba ni kena pinong pipeng mangi ra ni spele kai football mo mentag ni le kai kena jingi thap ground gile kai pa thap ground ni pele kai te bro gini ki jumla bro bun buyara pa meli bun ngi selang mangi na kali national ngi selang mangi contribute lang ni pinya tang ini ru ngi lot sa na ngim jupan ini tong men kali yang beli si aja ngira tela kata ang ngala na ka sarkar na ka kwa hadu kata bakan le namta ka jimba ni kena pulut aki hak football sa pulut aki cricket perkiwi ni kena babi yikini ya ikun beduk kidan galak kelenti bakin poi syahmat sakaton haga golf tang inga pamdan fi jumur ka golf kadi bitang namta ngarang di ngai kai golf mari bicara keleng asyon kai tengal kai kamdi ka bangal kai namta ka state ngamdi bangal kai namta ka club ngali kai namta ki sultan ta jong ping ini amateur ringi temen men ka kemah porjong doktor mukul kila ora ini ke PGDI yang ni PGDI tournament kila ora ki penia ki PGDI tournament nakalian sarkar ka jingrap ni shikru santoli atur ka jingrap tege ki jingono mendam jingono re uwe pasi jongi mendam bele lekai bon ki beri benabar lawan man lekai ni sutuanya jadi na taka dawo ang abai ka golf yan ngimdan kam tan bangin pej bangin pedung hapo ka state game jongi man pedung ka national game man menta ngi kam dan jumur re ibaduk ni tekim lai bakli pe ibaduk ni tentang ki lekai golf ni member sisa Johnson di ki ba golf ki yo san spa no spa itai bu junyo mentali bele golf dan shu ire ta arpor san no non shu bele golf dan ki kun baduk ki badan pem sudah naigin la tanga golf set kawin nyola prala pe hapo football ada ulai wi kun baduk mulai kai football nanti badan dong la ha kadang dan bayar te ha golf mana abi le kai kun baduk ini tak ada awak ngai bibi ka nakalian ka sarkar nakalian ka sport department la ka pendrumi ka golf ka national ka national game tengah Shillong aku waste of time kamdan jumur kamdan jian nang kalau shu pulut kai ka pisah juga sarkar mdan ire ka iba pi mo pi ka dai ma ban kinti ka tourism ha ka dai sha ban kinti tourism ka dai sha ma ko mangi hang ni ka hap tourist spot teman lo kami ka di ka golf course bagi krong pisah kini ngang lai le kai keleng ni nga baju ka golf course ba krong pisah te kan ni fi ong fi lara fi ong fi kan ni ka tourist spot ngai hap ngai accept fiam na dala fi ong ka golf course kam don jumma ha golf course mla ban krong pisah pimla ban peniati mentagi krong pisah te ki simlai putunga sa putunga oh nakaliang jungi na sunong tangi golf lane kim ju shimra ngim sha ban shim blengi la khala he la kunang ne ngim sha kana blela ngim sha ka dik bapli ka tu te mu sha ka dik ngerap ba pun kia tu senar ka de mangi ka shinong ngerap iki tamang ngim sha tat ba yakin sunong gi bikin shim da ka do te ka tele automatic la de lupa ka terus sport te he binong ka golf
tel la kata ko ipi jaka ba kate kamadan kadon tel ada ke sarkar kare ka la ka nakalian ko government ka ready banong ngin tho sa kini ki clan ne ki kur thank you ki kur rum no begin ai kinai jaka ka sarkar nakalian ka sinong nyara kate kamadan ka bahe bagi penjelakan football cricket ai langan beli penkam kita kinong ila kai golf kate kamadan kamadan jumbat ra pi le ikano ko no bang pi ka sports bag nyo nong pai ba nyo nong hapai ka sports mujudan duk dan spa ha sport baro gilang ju tang ha golf kan kidan bi tik bor spa PPE la ju ka football kidan beduk ke kidan beduk PPE ha ka cricket kidan beduk yola ha golf ibu pri kin yola nei kin thita katiar tang way driver wi potar bi shong dot nyo ko frapoja ka way golf set nyo rak prala tikin ba golf bang fit teng hadu kariam ka be ki juti ki jan ne pada nei kin la no fort ki beduk te beli ne kalian ke sports department ka kwa ban ai gini mutuar kuma apa national game mutuar apa PGDI kalau sudah wis jika pisah kan dan jumut kan perguan lekai lagi iban naga golf dan wi beri ban yokam kuna kasi jeng imtan ba yokam naga football finang ba yokam yo jam ya ha naga cricket yo kam yo jam ya ha ka golf kadi bitek nam ta ki rich person men ki nam ta ki berspa nam ta ki wi beduk hide ka dan ire ngin wi lekai golf kadi tang nam ta ka jusot nak jongi kemudian mengilekan setiap mengilekan tajun juno kadi tengkatai tela kata kumangam sunong ne so ngadi member ngadi utar rong basunong tengah kerpat ya ka sport department jika fit pulut ika pisah jong pia ko ka golf pulut apa football pulut esa mangin ibun ki jaka ki mantan kur ki danang ne ibun ki basketball pen bahagi ne jong imbe teng jongi keleng ki sunong ki dan ayen pilih ka golf kemudian i bil ki di ka corporation ki sunong club te pi ki kidan ka jingyo de ki yo member ki yo ka ibrote te belifin perspa yo baladon lupa belifin ai ki belifin ai kan no ka jingduna bang fit tay bang iro ka jingwan ka national game ngero ka jingwan ka national game ka ben ki ni na samla tama hangai ngom bab kwa ben ki to ki football cricket ki ni olat kan ye ka golf dam jingmat ngom ba pin pulut kai ka fin wis kai ka pisah jo sarkar kan itang ita